Ban ïoh ïa ki khubor bad ki jingtip phi lah ban subscribe ïa ka Follow the Miles channel. Phi mut u Naga un ai ka Nagaland ïa ngi? Phi mut u Mizo un ai ka Mizoram ïa ngi? Ha ka jingïalang ïalap election ka seng Voice of the People Party kata ha ka shnong Thynroit kaba hap hapoh ka Mawkynrew Constituency, East Khasi Hills District, kata ha ka 29 tarik bnai Kyllalyngkot 2025, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u ong ba katno ngut ki nongdie jhur kiba die jhur ha ïew, kiba shah pyntriem ha ki kar motor bad ki bymnud ban leh ei ei na ka bynta ka jaitbynriew bad kiei kita ki briew, namar ba kine kim pyrkhat na ka bynta ka jaitbynriew lajong. Bad u ong ruh ba hato phi mut kita ki Mizo, ki Naga kin ai lut ïa ka ri ka jong ki ïa ngi? Katno ngut ki nongkyndong kiba leit die jhur ha Ïewduh kiba la shah pyntriem ha ki kar motor? Balei ym lah ban leh ei? Ki dei ïa kiei kita? Namar balei? Ba ki nongsynshar kiba don ka bor kim don ka rukom pyrkhat kyrpang ïa la ka jong ka jaitbynriew. Uei uba ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew? Uei uba aiti noh ïa ka ri ka jong u sha kiwei pat? Phi mut u Naga un ai ka Nagaland ïa ngi? Phi mut u Mizo un ai ka Mizoram ïa ngi? Tur ka Assam sha Nagaland shah siat. Tur ka Assam sha Mizoram shah siat. Tur shane sha Khasi jong ngi pynïap sa ki briew ba lui lui ha ki jaka khappud. Ym don nongong ei, ym don nongïaid ksai. Namar ngim pat ïoh ïa kita ki nongïalam kiba ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Lada wat ka ri Amerika ka dei ka ri kaba khlaiñ bor tam ha ka pyrthei, ka sei u president mynta u ong em u nong Amerika nyngkong ban ïada ban pynkhlaiñ, ban wanrah biang, ban pynkhlaiñ biang sa shisien ïa ka ri Amerika. Ngi ngi don tang shi saphit ha kane ka pyrthei ko ki paidbah ba ïeit. Lada ngim ïoh ïa ki nongïalam kiba ïeit jngai ban sumar ïa kane ka jaitbynriew kaba rit paid, shen ngin sa duh jait kum ka jaitbynriew. Namar kata ka shong ha ngi, ngi kwah ne em ban pynneh pynsah ha ki pateng pakit ki ban wan ïa kane ka ri kaba U Blei u la ai. Ka thong ka jong ngi kum ki nongïalam ka long ba ngi kwah ban aiti pateng ha ki longdien ïa ka ri kaba riewspah bad ka ri kaba shngaiñ, ïa ka jaitbynriew kaba ïatylli bad ka jaitbynriew kaba khlaiñ. Lait nangta ngim don ei. Ngim don pisa ban hikai ïa u paidbah. Ngim kwah ban shu wan ai sngewbha shisien san snem shuwa ka election ban wan sam blanket lane ban wan ai synduk ïa briew. Kata kam dei ka kamram jong u nongïalam. Ka kamram jong u nongïalam ka long pynkhlaiñ ïa ka kamai ka kajih jong u paidbah. Haba u donkam, haba u duna blanket un leit thied hi. Donkam bai duwai un leit thied hi. Haba u kwah leh sngewbha un leh sngewbha hi. Hynrei mynta ngi ïoh ïa ki nongïalam kiba pynduk ïa u paidbah. Khnang ba u paidbah un da shem jingeh. Wat kat haduh ban pynkhuid ïa ka met hap leit ap synduk ïa briew na u MLA. Kaba kum kata ka long briew ngi kwah. Ym sngew lehraiñ. Pynkylla dur ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Kaba ju kit, kaba ju ïabah. Shano kata ka rukom jong ka jaitbynriew ka imlang ka sahlang kaba ïabeh, kaba ïakit, kaba ïakyrshan lang haba ïap bynta la ap khmih lynti ban don nongwan ai synduk ïa briew. Oh, mano ba hikai? Namar kata ko ki paidbah ba ïeit, hato kane seh ka lynti? Nga te ka dang bha ba nga rem election ban ba nga hikai kiei kiei ki bym dei ïa u paidbah. Ngi ong, nga ju ong ïa ki candidate jong ka Voice of the People Party, ngin pynkhreh ban ïakhun ïa ka election. Ngi khmih lynti ban jop, hynrei ngim dei ban tieng ban rem, ngim dei ban leh ïa ka lynti ka bym dei ban leh, ngim dei ban hikai ïa u paidbah ïa ka lynti bym dei ban hikai. Na kata la bun bha ki tieng ba u Bah Ardent u leit pynshai meeting kylleng kylleng, sdang ban khang mynta ba u Bah Ardent un rung, hynrei kaei kaba sngewtynnat, u paidbah u ym lei lei, lada u Bah Ardent um ïoh rung ha ka shnong jong ngi, ka vote te ha u Prah beit. Kata kaba sngewtynnat. Nga ngeit ba ka shnong Thynroit ruh, ka 1391 vote kaba phi la jied ha ka MP kan ym sah tang 1391. Hynrei nga ngeit ngin nang kiew. Ngin nang pynkhlaiñ shuh shuh. Namar ka thma ka jong ngi ka long ba ngin wanrah ïa ka jingkylla kaba shisha. Ka jingkylla kaba shisha. Bad kata ka synshar kaba ngi ong ka nongrim Blei. Ka synshar kaba pyrshah ïa ka bamsap. Pyrshah ïa kiei kiei ki bym ïadei dur katkum ka mon ka jong U Blei. Kum ka Voice of the People Party ngi khot ruh ïa ka jaitbynriew bad ka jong U Blei. La ong ba mynba ka pyrthei ka dang lung bad ba ka dang kynthong, bad ba ka jaitbynriew ka dang hok, ka jaitbynriew Khasi ka tip ïa U Blei. Na kata daw ngi ong ngi long ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Shuwa ba ka jingngeit Khristan kan wan sha kane ka ri ka jong ngi, ka jaitbynriew ka la ithuh ïa U Blei uba im. Ki la pynrit bad pyndem ïa lade ha khmat U Blei naduh ki nongsynshar. Dei namar kata haduh mynta mynne ka don kata ka Pomblang Smit, ka don kata ka Pomblang Ïewduh. Kane ka ïeng sakhi ba wat ki nongsynshar ki pynrit, ki ainguh ïa U Blei, ki khot kyrpad ïa U Blei, ki ïasaid ha khmat U Blei ba un kyrkhu ïa ka it ka hima, ïa ki khun ki hajar. Namar ki sngewthuh ba na lade kim lah ban thaw pyrthei. Te lada ka la jaitbynriew jong ngi ka la nang ban phai sha U Blei, sa shisien pat nga don ka jingngeit kaba skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi kum ka jaitbynriew bad un da kyrkhu ïa ngi kum ki nongïalam bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngin ïoh sa shisien ïa kata ka jaitbynriew kaba khlaiñ. Ngin ïoh sa shisien ïa ka jingriewspah jong ka ri ka jong ngi. Ka ri ka jong ngi ka long kaba riewspah. Ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba riewspah kaba U Blei u la kyrkhu. Hynrei ki nongshong shnong ki la nang duk. Katba u Chief Minister u la kiew ha kata ka jingdon spah kum uwei na ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India. Ban rung ha ka ri jong ngi namar ka ri kaba da ka dud bad ka ngap. Ngim pat kyrduh kam namar ngi dang jied kam haduh mynta. Ka jaitbynriew ka dang jied kam haduh mynta. Te kumno ngin ong ngi kyrduh kam? Kyrduh te ngim ïoh lad shuh te ban jied. Kat kaba ïoh hap trei beit. Dei ne ym dei ne? Ba ngi dang pahuh kein ngi dang ïoh ban jied. Ba ngi dang pahuh kein ba ngi ïoh ban leh mon. U dkhar u wan namar u i ba ka spah ka don ha ka ri ka jong ngi. Lada kam don spah shuh, un ym don dkhar shuh ban don ha ka ri ka jong ngi. U dkhar u khlem wan hangne ba u ïeit ïa ka ri. Lane ba u ïeit ïa ka kynthei Khasi ban ïoh shong lok, em. Ba don ka spah. Namar la ngi hap ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Bad ïano ngin kynnoh, namar la kum ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, ngi kwah ban hikai ïa u paidbah, ban hikai bad ïa hikai. Nga tip don bun kiba sat ïa une u Ardent, don bun kiba kren kynthoh, ki ktien khor, ki tymsih, ki tymsang, kren ma phi kaba phi kren, ngam pynsngew. Lada ka rung na ka mon ka mih sha ka diang. Ngam pynneh ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Nga ïohthiah suk beit baroh shi miet. Namar nga tip ba nga leh ïa kaba dei na ka bynta ka jaitbynriew ko ki paidbah beit. Ngam sngewpher. Tang ba nga tip ba la ynda une u soh uba thiang u la mih na ka jingtrei shitom ka jong ngi. O, kaba sheptieng ïa dei kito kiba shlah shyntur ïa u Ardent, kiba wan ban bam nyngkong ïa uto u soh uba thiang uba ngi ngin pynmih ko ki paidbah beit. Namar kata ka daw nga sngewthuh, nga isynei ba nga peit ïa ki paidbah kiba lui lui. Hateng hateng kim tip ban pynïapher kaei kaba bha, kaei kaba sniew, kaei kaba dei, kaei kaba lait. Namar kata shu shaniah beit ïa ngi mynta shiwat. Shaniah beit ïa ngi mynta shiwat. Peit ka long kumno. Pyrshang kaba pyrshang ki paidbah hapoh Delhi ïa ka Aam Aadmi Party. Ki paidbah ki la pyrshang ïa ka Aam Aadmi Party. Ka mih ka party kaba thymmai. Ka leh pyrshah ïa ka seng BJP kaba khlaiñ. Ka leh pyrshah ïa ka seng Congress kaba khlaiñ. Kaba synshar ïa ka ri India, ki paidbah jong ka Delhi ki pyrshang. Bad arsien kane ka party ka la synshar, mynta kane khun sa ka sien kaba lai. Ban jop ïa ka election, ban synshar ïa ka Delhi. Balei? Namar ki paidbah ki la mad. Wat ma ngi ruh ngi ïohi, haba la khot sngewbha ïa ngi da ka sorkar hapoh Delhi. Ba nga dei ban leit peit ïa kita ki kam pynroi, ki jingtrei ki jong ka na bynta ka skul, ki jingtrei na bynta ka koit ka khiah. O, mynta kane ngim banse, ngi la hap ban leit namar ba la kyrpad ba ngin leit. Ngi la ïohi shisha kumno ka skul hapoh Delhi. Ki skul sorkar, haba nujor bad ki skul private. Ki lah ki skul sorkar shibun shah. Bad dei na kata ka ki briew ki phah skul ïa ki khun ki skul sorkar. Ka skul kaba biang, ki nonghikai kiba biang, ka jingpule kaba biang, ka dor kaba jem. Kata ka la pynsting ïa ka jingkit jong ki kmie ki kpa. Koit ka khiah, man la ka 3 kilometer don kata ka Mohalla Clinic kaba ai jingïarap jingsumar ïa ki paidbah. Dei na kane ka daw nalor kiwei pat ki kam kiba bha. Bad kumba ka long mynta ruh ngi sngewthuh haba ngi peit ïa ka jingkren jong ki briew hapoh Delhi, ki dang kwah hi ban ailad ïa ka Aam Aadmi Party. Wat la ka BJP ka kwah ban leh jabardasti ban pynduh bor ïa ka Aam Aadmi Party. Ki la leh shibun kiei ki kam kiba pyrshah ïa kane ka party. Ko ki paidbah, ïa ngin ïeng rangbah lang kum ki nongtynroi ba don bynta lang ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingduk. Namar kata lada phi shisha phi pyrkhat ïa ka lawei, ka lashai ka lashisngi jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki khun ki kti, ka pateng ka pakit ka ban wan, kam don da kawei pat ka lynti. Namar kata wat sngap sha ka diang, wat sngap sha ka mon. Oi, ngin sa tang katto katne por. Ngin ym sngap ïa ka jingpyrthen. O, lada phim jied ïa une u candidate jong nga phin tyrkhong lane phin ïoh scheme. Kaei kaba jam hangne ha ka MP election, don kawei ka longkmie kaba don u khun uba dei u nongïalam ba khmat eh jong ka seng NPP. Nga dei u nongïalam ba khmat eh jong ka seng NPP. Phi hap kyrshan ïa ka NPP mo mei, hynrei te phin sa pynjah burom ïa nga. Kata ka kmie ka sngap. Bad ynda la poi ka sngi thep vote, une u khun la pynkynmaw biang. U ong mei, peit mo, nga pynkynmaw shibit, phi hap ban thep ïa ka kot. Nga dei u nongïalam ba khmat eh, te phi mei jong ka NPP. Lada phim thep ïa ka kot, te phi mei phi la pynlehraiñ bad pynjah burom ïa nga. Kaei ba ka kmie ka la jubab? Ka kmie ka la ong, khun, shah ïa nga ba ngan thep haba ka mynsiem jong nga ka kwah. Shah ïa nga ba ngan thep haba ka mynsiem jong nga ka mon. Shah ïa nga ba ngan thep haba ka mynsiem jong nga ka hun. Namar ngam tip sa katno ngan dang im ha kane ka pyrthei. Ki sngi ki snem jong nga ki la nang ïaid. Ngam thikna shuh ba ngan dang lah ban ïoh sa kawei pat ka election. Namar kata wat nym pynwit ïa nga, shah ïa nga ba ngan thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka kwah. Ngan leit ban thep beit ha u Prah, ka ong. Uta u khun u hap ban sngap. Kata ka dei ka jinglaitluid kaba nga kwah ba ka jaitbynriew kan sngewthuh. Sngap. Kaei kaba phi pynshong nongrim? Kata ka longkmie ka la sngewthuh. Hooid, lehse ka lah ban ïeit ïa uta u khun, lehse uta u khun u lah ban uba ka ïeit. Hynrei kam pyrkhat tang na uta u khun. Ka pyrkhat ym ban pynsngewbha ïa u khun. Hynrei ka pyrkhat ba ngan ïa don bynta ban ïa saiñdur ïa ka lawei kaba shngaiñ da ki khun ki kti ki ksiew. Namar ngi sngewthuh bad ka i ba dei tang kane ka party kaba don ka jingkyrmen na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei ban rung ha uwei pa uwei u nongshong shnong. Ym don mano mano ba lah ban pynbor, ym don mano mano ba lah ban khang. Te namar kata kane ka por la rung ha ka seng UDP, nga da khmih lynti ba kane ka dei ka seng rilum, ka seng trai ri, kaban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew, pynban jia ïa u ha ka por ba ka don katu ka jingpyrshang jong ka sorkar India ban khlong ïa u marpoh khyndew uranium. Dei hangta ba nga ïa tyngkhuh bad kane ka seng. Kam dei ba nga kwah ei ei ruh em, kam dei ba nga kwah nongïalam kumba don kiba pyrshang ban kynthoh. Ka seng UDP ka ong kumno? Kam sngewpher ïa kata ka pre-mining development. Kaba mut ban wanrah ïa ka lynti ka syngkien ka roi ka par shuwa ban tih ïa uta u uranium. Haba phi la plie lad plie lynti mynta ki surok kiba ki shna shatai sha Wahkaji, shatai ki thaiñ Domiasiat ba don uta u uranium, o kaba i shyrkhei ki surok kiba heh ba heh. Donkam lei kito ki surok kiba heh shatai sha nongkyndong. Da ym don ka jingthmu ban khlong ha kawei ka sngi. Mano balei rah ïa kita ki surok? Te namar kata nga ong ka bym lah ban long ba phin pdiang ïa kata ka roi ka par, ba phin khang ïa kata ka jingtih uranium. Em, kane ka dei ka jingshukor ïa u paidbah. Dei namar kata ka daw nga la pyrshah ruh ïa ka jingai tiket ka jong ngi ïa uwei u bym dei na ka jaitbynriew Khasi bad Garo napoh Garo Hills. Nga ong kumno ngin ïa kren hapoh ka party seng rilum ïa ka jingeh bad ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngam lah ban pdiang. Ba ka jingmih ka jong nga na ka HSPDP ka long hadien ka jingbym don shuh kata ka jingïaburom, ynda nga la rem bad ban pdiang ïa ka jingïalam ka jong nga bad ruh ban leh ïa kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka nongrim kaba nga ïeng. Ko ki paidbah ba ïeit, ha ka jingshisha hadien ba nga la rem ngam da don jingmut than shuh ban bteng ïa kane ka kam. Hynrei nga sngewthuh ka jingrem ka jong nga ha u snem 2018 ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei ban pynkynriah ïa nga shipor. U Blei u don ka plan ba kane ka party kaba ngi seng kan mih pyrthei. Mynta ngi don ïa ki riew rangbah, ki riew shemphang kiba don ka jingkitkhlieh, kiba don ka jingïeit jngai, kiba stad, kiba shemphang bad ki bym don ka jingpyrkhat myntoi shimet. Dei na kata ka daw ka VPP ka ïaid beit ha kine ki snem khlem don kano kano ka jingwit, ko ki paidbah, ha ka jingïaid lynti. Dei namar kata ko ki paidbah ngi hap ban sngewthuh ba ka jingmih ïa ka dor jong ka party, nangta kata ka jingïaid lynti kaba ngi hap ban pynshai ïa ki paidbah.